leaders to the eternal road. You try. So kemen hakani ka janmit ya ka bandon biang ya banyo ban shakri you try pat pi ken. Amen. Ini pet hakani ka por na ka tin ka jong blay. Gospel jong Lucas kalanong ka ba khat ar ka khot ka ba khat lai ter. Ini pet hakani ka por shaphang ka pharshi shaphang riewspah ubabet. Ini pet hakani ka por wei ni riewspah ubabet. Balai la khot ya kani ka pharshi manong riewspah babet ya kani ka pharshi finum lap shakiwe ki gospel la tho ya kani tang ha gospel Lucas hi ngine pe balai la khot bet ka ong gumne tu we no tau pai ba ula ong hau ko na hikai to ong hau para jonga bania bentano ya ka bri bat nga ute ula ong hau ko breu we bala penlong ya nga unong bishar lane unong ya benta halor jongpi ula ongru aki tu suman tu kerru naka jingkwa lalot baro namar ka jinge mu brio kamshong satya haka jingdap kerhai jongki ki ba udon ula kranru ka pharshi haki uda ong ka bri uwe brio uberuspa kala sai bhashibun te ula pusan halade uda ong kumno ngan le nabangam don jaka hakaba nganlum yaki so jonga ula ong te yakane ngan lit yakithiar jonga bat ngan tei yakaba kham kraw te hangta ngan lum yaukau jonga bat yakimar jonga baro bat ngan ong halaka mensim ko mensim paron shibon ki bala bo lupa ya bon snem to shang sup to bam to di to lekmen hare ublay ula ong ho ame ubabet hakani gamin on pano ya ka mensim jong me na me ke jong no te kini kin long kita ki ba mela kre lupa kumta ulalong uta ubaken show lupa ya lade henre ubamlong riewbah shau blay kene de ka pharshi ka ba la banong ya hi babon ki kut kes ha ka jalla jong ine shkiwe ru ki jalla ki babon gari ka kut kes shaphang jong ane shaphang kata ka jingye phya banta ya kata ka jingyo ne kita ginong yo benta ne ya kini jaka kumta terter marang ne kini kilai wan lam ya kene ka kes ke jongki show jisu bat kia pentep show jisu banong ula ong kobreu uei bala pelong yang unong bishar namar ki wan la jisu kuba unong bishar namar hang ne kilai ong bau para jonga bania benta no ya ka bri bat nga kini ki wan lam mut tau para treta bania benta ya kata ka bri ubat halade uwan how try banong ko try pet uni para me banta bat hang ne utrai ong menu balabu yang aman unong bishar ken mau habau jisu unwan arsen unum ya bishar ya katno kabapi pidon pm kai kabapi pidon unum bishar kata hande unyet tangi kan away la pidon ne em ka jingat nama ka bible ka ong ka stich kinong koren ka ong mo to tunjuk batu yet yela de la pidon de em ka jingat kada ong tu pol do ong hanong ka bakhalai stich kinong koren wang ba tu yet ila de la pidon ne em hakai haka jingai nama haka jingi kai baro haka ar koren nong ka bakhalai upol Ukraine yang ne balai fite ban su tho wang kini jingi kai baro la pimdon ka jingai pidai briu baduk tam la ba pidon ka jaka la ba pidon ka yeng ka sempi biang lut na dong shedong pitei ka we ka yeng hanin ka we ka yeng hanrei yo pidai pat baduk tam yo pidai Ibriu basyong marway. Ka Bible ka ong ni lawan lami. How Jisu yang ni ka kes. Balay Jisu penbet. Ada tra ban penbet. Baruang mana babu yang balong. Unang bishar ha padang jompi. Banya benta ya kata ka jaka. Balay utrai kwa banya benta. Namar ba kibreu usuto baka donor ke jong breu ka pai be sa ka spa. Sa ka jingdon ka jingem. Ka Bible ka ong dan tangar kunrat ka spa lane ublay. Lau breu umani yo blay lane umani ya gaspa but ki breu mentah kan ke slakan do ki abe ya katahi la ki breu ki bashir raham na mentah jong blay lane ki bashir raham manyo ya gaspa but hang ne ka tin ka jong troy ka ong hang ne bakilai wan hang ne but ujisu uda wan ras don ya ne ka pharshi but ka ne ka jing hikai hang ne boruang ula ong ro haki tu sumar tu kerro na ka jingkwa lalot baro na kay jingkwa lalot baro fitep ubreu em kat bau dang yo katam dap denam dai
kat bau dang yo katam dap kadau balai lada fidang duk fidang lit disha hadairi piyo santengka chpo tengka ada riewspah filit di dukan 5 star hangta kasha si hajar khasan spa hari kedai hi gai kasha kadon kawai naki hotel ka bahe hang ni ha Shillong men shua pengadang don hapo school bau tau perlok ngau julai ban supply slasha berkador jong kata ka slasha kadai si spa si po tengka hak to ko por kilo te uli supply hang ta tong nga ki hishim slasha wong hoi wong metepat kat no gide si pela wa kat no nyau po tengka si pela sha moda de ar pela ladap mi bai slasha wang ki beriu ki lady wong ha ki lady pini ki beriu berspak di syadari denam kinam lain fi damar balik ni ki beriu ro ngi apa aga status nganong fi de ka tau hapa bible dah hikai ba hang ne uji suwan man hikai hang ne ka benda manong udan utau beriu ubadan da spak nganong fi uda wan rah ni wadam kwa ya ban lalot ka stunat ni kong ula ong ro ki to sumar to kerru naka jingkwa lalot baro naka jingkwa ayo lalot baro kanongot balalot hangai jam dan ada teng semut don jing tak kindiat la sai step tip dap num dap bam ka bam la kadang dah Shillong em teng kamta mangi jaj benre babang bamam shaw deyam lada bam jar don morak shaw kindiat melelei deyam ni dei ki jaj benre tu babang kita dia kata kum badan fast food hang ni am shawai finum yo i kata namang ni dei jaj benre babam deyam ngam ong tang kabam wat dei ka spa ro ta kat dang kamai mdap da denam dei Piju hun nong ang ala kamai spa kata. Shuong bangila long ki bangait na. Nanti simple play dukan na. Dera. But mentali pinda pet haka jela jongi haka por menshua haki por prapo but kendai po pinami I dukan haka simple bon. Kita suto bakelong kerpang nam tau blay na. Kita IT yala de mentapat. Haka fling de dabri wet. Kadai nam day. Ngiyoi bakal jela kala kelah haka ta. Namar balay. Mentang ngila long kiwe pat kibreu bakam yo haka jing nang jing start kalakio hare haka jing lalot ro ngilakio denam dai lalot spa lalot burom ngikio hakita pat utrai ne wong ula ong ro haki to sumar to kerro naka jing kwa lalot baro namar ka jing em ubreu kam shong satya haka jing dap korhai jongki eki baudan ka jing em ubreu kalong no Kamlong sisya kata kabah kerhai namar ba ula daplut. Ngaken mau manusia ngano fing iwan nagalong yeng kabam da ya bet ya biang ngiyo hi kabam nganum ong bangiduk namang ngayo kabam pajudon kamit batiat tangan. Tinggi jutia hato kapor hai ti tersok da kabah nukse kanong wala jutia amtu. Pinakan mau dala kamrim sai kelas pil bekar na padang. Deyam dala kamrim jutia silo deyam Nongthymmai nang sotonlan. Mat apa dia aku tanga kemau kerun koi nak jeseng mengalek cete. Setan yang kendong. Bakita kila pen krek kita tit ke matras tu fi. Ki pen tiak ki ong. Wasoi emo. Pitiak ni di pisian nongsor tu fi trai jinjar. Ngarke masem-masem. Ong apim tip ngatiak kom lu asor. Namar balik ki perkat baik bikin nongsor ki bet ki biang bon nang kendong. Handai kamlong kom ta. But haba yo I kini ki AKAM ki jong ka perthai am teng ngi perkhat la ngiyo spa am ngilong ki brio ki ba success hakini ki sngi la ay ka definition balong success ka jing em ka deha ka spa bakat no ka ying building bola shna utaw de brio u job ngi perkhat ya kata ta hada ki dan ngayu tip ya kata ki driu teman ba ki shong marway ha kata ka building ba ki khun ki no Namar ki kodro ki riewspah ki yang ngim kwa ban sa ta building jong pi. Namar katu kala rim ngin shna ka batmai. Kabamot haga bakut di long marway. Bangaken mau mun shwa bang batai ta tersongan perkat mo. Haga mensim jong ngang perkat terai gitu ki badon ke jing tia ale ka ba best batar ki yo tia ba. Si sin don ita bakot dengan duai ngalik duai. Yang bangam ji yo tia pastor. But soba duai ke kamera kadon ke jing ele kata ke kamera ngalik benduai. Ngapit cho ta ke jing tia. Wow. Bar ngakli kan no ni jing tia mo bi tanat sa matras gini ni. Yang arlak. Nasi perkat aman sem. Ni tia tersok rio tia dia le arlak ke jing tia.
miệng thia nằm mặt phía tiếp cái chính thia cầm lạ ban ai cái chính nhỏ thia cái chính xúc hạ cầm xiêm amen buat uji su hang neu kran umdai bu kran percaya ka ban ruspa hanrei ubre ubashania hakaspa shania ngai hakaspa ubo jaya kaspa ban yau blai nama uni ubre hang neu le kata baru orang pembuat wanum kuat nang ta ulah keren ru ke pharshi haki uda ong ke beri uwei ubreu uberuspa kalau saya bahasa bun kita dah boleh Bible kasih ong beri sumber dan syawara dera ada Israel kam nolong war mo namar haki tu kipor bertranslate kini ni kitanyuar pina kamau pa Thomas John wan seseorang je fio today namar kata la penon kam kini ki kentien fio kat kum kata kopor te kamut by day by beri kumbangi bakat ani ulum kam long kum ta bat hang ni ka Bible ka batai ba udan tok beri udan ni ta ka beri bat ulong ru ubreu uberuspa ka Bible ka ong beri we ubreu uberuspa kala sai bahashibon fitep abada rap ta da sai ani jing sobang denam dak kio ka dor sing ta pe kinong rap sti than boy jing ipo tang sui hiar kum tur dang shit ani la iter khong iki kinong rap nganong fi dari bela wow denam ka jur kadang rem dang rem dali thiet pai ba kinong rap yong ide tat pat munu ba ma padang kata re ke jingkeli ka bakrau namar jur mtat bat ki ong ro bakam sai so shibon hari uneu breu jisu ong udan kata ka beri kata ka sai so shibon om tang kata kong te ula pusan halade uda ong kumno nganle nabangam don jaka hakaba nganlum yaki so jonga wong kalakapnya mden gudam syo ngan le gumno wong gumno ulo ong te yakani ngan le ngan liet yaki tiar jonga bat ngan te yak bakam krau ko bamut ulit no yak kata baladon lupa bat musna ka bakam he na kata ke ei ka bo uyonong kabamut kadai ka jaka ka ba unyo man pelang yak kata ka spa ka po tang tangi perkhat ladat bun pisah bang ani lasuk kaman siam deyam ni pakat di da bun pisah tu fingan da yo katalak ni kaklak entan ai kran su hapkan koror da yo kata koror bat hang ni ga batai bo ni ubre la dan haru kata tawang kam nyam su kan ga jaka happen he bat habal happen he ti hang ta nganlum yu kau jonga bat yakimar jonga baro ba ngan ong halaka mensim ko mensim padon shibon ki bala bo lupa ya bon snem to shongsuk to bam to di to lekmen ngi perkat ondang mangila ruspa ba ngin yo shongsuk nang tangin layo ngin bam ngin layo ngin di nang tangin layo ngin lekmen kan ngan fikwa kata fikwa ban bam ban di bat ban lekmen dan si siam dan barang ngiwan beli kamai kene kita cedon po kali beto ngatrai namar bangaduk kamu mut ngong la dari ruspa onom trai itu kali beto pida but trok debut pulih bahag tu dedin oh kide tho ki bobon ba kan tien bat hang ni wong labon ta spa wong lem no bangan syong ngan bam tu di betul lekman doni wei I rangba balakot hagi kerta nyopo I ong gumne pastor menshwa habadang kena kwa bam do ba dio dala samla ayo kam la trei kam kap nap namar hap pelang mo ya kapisa menta ngaladon kapisa ban bam do doktor ong umlong bam do syu babon ki ya kata doktor wong wong syo mo pi bam do yang ngasu pek tang syu la bam do latip habli sim dawai dam bam do ngaperkat yong te mun syu bam yong ngaperkat ngatu ka pisang ngayong nganda pelang mo dalam kam rang ba ngat syo bam do yo babon ki brio ki perkat ya ka jingsuk ada ka jingsuk ka pet nangi usamla u perkat lada shongkano ani yo suk la suk da shongka de kata ki shat kemen ha kata sengi ba ya tho hari hadin si benai ya kendo ya ki sakali
kajing suk. Hang nu padon, you know. Lamar boleh ngiki beri ngiwat baik kajing suk. Dia, baik ba? Ru dah kabasuk baik ngikwa. Handre, hatu kadon jing suk. Mensyua la da yap riu ngi haban lek Shillong. Ya dah kejat li pentep mentadon mobile. Masuk em. Hello yap, katar. Pani kemudian tua kabam long kini. Dia nam dai. Taro dang tunu mensyua biak kejat. Mensyua dang sluding. Mentah mau li pen mek baik kalat ke la tanam. Dia nam dah kuat sum syai baik tak. Mensyua terliwat ding liwat slipper jot trong jono ron bersait. Mentah tak. Dan iwe ikong. Yo persa mo. Iba keren i ong itai persa mo. Iba bantiu But tahu persa ba peli kham sutu bakla kindian. Ong kelek persa. Kadon kato ka electric kettle na kato ka ketli light ta. Ong ketiu. Ong ko persa. Ke tiu lem kene halat pi. Ong kumta. Tahu persa ulet be sabar sliu ding tiu ong ta. Lut tu nampak, kum no kuta. Bat tai kia ya. Ngong vi halat. Mu uru ngarang ngalit halat iken. Pisu ya, kidon ki bakran kata. Kadai ka miscommunication. Ngira bun sen ke ai ka bau try uong hi miscommunication. Ublay persya ka banduspa. Ublay uong wat shanya hakaspa. Fio banduspa kadai ka babha. Handai ban shanya hakaspa ka penjat. Namar habasin babi shanya hakaspa pin pendon kamya ki breo nakabenta kanong lade. Hari babi shanya yautrai pin buram para breo. Amen. Ke Bible hang ne ke kram ngunu breo ong. Ngadon kani ka tiar. Ngakwa ban ya thu kawe. Don si sen tau breo badan. Ya kita ki sangot kilok jong. But we eat ya barok sangot hari ya kawe dapait da jengok ba. We chong kini ki sangot. Ya ka banengkong dapet baar balai basau dapet bah. Bat ulapoi ha kerta rang ba bau niap no. Ukhot namar banyap em bating do ubreu ka dei ka jengyap. Bat fitep la vidon da ka spa da ki koror ha ka bang la ban pen em ya pi pat. La da ka spa kala ban pen em no yangi ha ka ni ka perthai ka ba ai ta la ai ta. Bau lapoi sa ka banyap ukhot ya ka lengalok ka basau ya bau uit Wong baik ya le lang no bat nga yap lang no bat nga kata kong tish yap lang kedang le nyok ma pi ngata ngam la ban bot ya pi ngata ngakut bet hang ne to ukot di ka baar baduang ni ngasu it ya pi ya se le bat nga yo ngaso kenja kata ka perthai ka ban sawan ya le lang bat nga kata kong ni ngelet kum do nga ngam lech ra la fi yap ma pi ngasai thon odi we Poi si balai. Khot itai balai. Ba it. Ya se lech ban ngai tai ong. Ngakwa ban lech. Re ngan lech tang hadu lum jing tep jong pi. Ngan le ba ngan da ot sniang ot masi. Ki breu bawan barok ngan dong daya bam shwa ban ya lech. Ngan da le ba ngan da ai sentiu ko batam senduk kabarem tam. Khot ya kata ka benengkong ya ka ba da it da le ba wong pi pin le ka ka ong nganom eno ba ya pi ngan don rengkat bat pi wong ni ngale ben ya fi ngam jupet ka ka ong han ngam le ben ya fi ngan ne bat pi namang nganom kot bat pi tang hang ne han ka perthai ka ban sawan ulah kemen pitep ka thau ayu ya nga ba dia pi ini ki sawngon ka benengkong ka lok Kadai kata kadok jongi. Okay? Kani kadok, kani kamet, jong apa jong pi. Ngi it bahaya kani kadok. Den nam dai. Ngi dap dung tangi pin tak ro di da ta da le da sumar ba. Den na. Ngi da it kanuan pi it jang la jong kamet. Amen. Kanu kan ta pi ai por kamet. Kema step na perkhat kanu kan ta pi ai por tangi kani kamet na. Ngalas ngot pen reko dala kam reko ngan pen sengah la kam yong ngan pen li la li tan ngan ha pen dum kum ta ter denam
Ngian le ya kata ya kani ka mat ngi da sumar ngi da penpong ke jan ke barem denam ki jingdeng ki barem ya kani ka mat hato kani ka mat kani lang mat ngi ngi kamai ya kani ka spa nam ta kai dei ta ka mat banta banyo ban phong pha kani am ngatiet dang ta da kani am denam man tali te baro kala postar lut dera ngira ya ka brand name jong ki we ki company bangi kala postar har ngi kala ngim tip bangi dei ki brand name jong jisu ngim jura yo jisu pat ngi klat te bangi dei ban ra yo trai dik ta tin jong trai ka ong pilong ki city ki jong trai but finikan mau ini ke spa bangi yo em ka di tang nam ta ka ni ka mat ban pen biang ban pen bet ya ka ni ka mat kalok ka ba ka di kata ka spa kan ka kali ka yeng mo ki jing don ki jing em kidai ka lok bar pitep lada pi phim dan shu on sa dei jong no ka to denam dei in si olok di we hi to ata dei ka lok bar phim la man ong ka ne dei ka jong mono rum lang ka ne dei jong ki chu up te ki kon lan no hin lai no aden kata ka jong dei kata wan mong ke jo ka prathai ka dei ka jong pi mo Namar phim dan ni nani ka prathai ya kani ka yeng ka ba pi ong phin sa slam air prapo na khandai fosnam phya bani ya ka kali ka ba pi dan haden sawan da ka wei ka onon nem pin dala de phim la banong ke dei ke jong nga bat kalok ka balai pun sin kide kitu ki ba eat ki ba thain bangi so eat ba ya ki eat ba ya ngi burom ya ki har kan mau kin don bat ngi tang hadulum jing tam haka bangin da yap mangi kin le bah chi cha kin yarap kam ba har kin nam le lang man ngi har dei lok ba chi sha de kan ni ka man sim jong i da namar kan ni ka man sim kam ju yap kan ni ka man sim kan le lang man ngi pat ye ni man sim ngim ju puli bible ban ai bam ro i ter khong be rau ni man sim ngi fit ni man sim don kam ka jing bam mo kacing ba makan jaman sim ngim jua dia kata ke bible kong wat pelip no man sim stita sulni ke kran ni kata namar ngim ai bam de lip ngim ai bam ni man sim ti bi chi ter khong bai ngi chu kuslai bai pakan jado para ba kuslai bai kan jado kata ka do kam li lang mat pi ngakran pi ai ayu ka man sim jong pi nama kaktin ka jong tronai ka kran ru naga gospel jong markus kalanong ka ba pra rekhot ka ba lai pun rio Naba ubriu un mentoy ayu lada unyo ya ka pertai baro bat undun ho ya ka mensim do kat lai pinyo naba ubriu un ai ayu banya pen ya la ka mensim banya ayu ya pen ya la ka mensim ka bamot banya pli nam ta ka mensim wong ngan le kum no ta ubriu fit ubriu am ka mentoy ora yo lut nama udu la ka jong ka mensim pim la banya pen ka pai ka pori pi am ba kini ke ba pi don Pilsngo bambentoy ru am kabakam koridor de kaman sim kat dang samla pisngo ba ngadon kam kini ki ngan bam ngan di ngan yo ka jing suk ngan yo sngo ba harapin dala poi itu I kerta am kita baro am Shillong leno ailut Shillong ayo leno ailut namar pisu to menta kamantoy kani ki namar kala de yang apor bangan let kaman sim ka ong ayu pat namar kaman sim la supen terkhong rau ya ka man sim klam da ai bam klam da pan snga bat ka da let nganong ya mi kam tip chanu kan let ro dei na mata babon ki brio ki ong da hiya pitep chanu fin le ki ong ngim tep namar bale kim tep ba ka man sim ka de ka kong san tam ban ni ka de ka met namar ke ne ka met ngin eno ha ka ne ka khandong ngin sekup bat ya kata ka met burom la ka de ka burom shau blai la ngin kup ya kata ka met ban yo saja sha kata ka pung geding bat shwa kata sha dujok Ni don ya kata kamet namar ki ong bro pastor haman sim don kamet ada don nganget onom tho shaphang tu riewspah uplit ka khmat uplit kai pila bandon ka khmat kam don kamet khmat su shang hi kum ni trai la kamu mat ka don ka to kamet da khaba ka don kamet ka ba kenja do ka don ka mat burom stis Nongkhryiem nong bakat san ka kran har ngim perkhat ye ka ngamen sim ngi perkhat be ya ka kenja do be ngan biang ka spa ngan yo kamai kumta bat kam tam mentali ka syukur babun ka kam ka de tang ha ka por badang samla fin da dap lai pusan snem kin shim but kin berat no evi kiong namar you are unfit we don't want your service anymore
babon ba ki company ngano fi kum pastor ngiyo selok ki babon ba ki yam ki ong hakapor ba ki dang ya ayu ki klat ya ublay namar kata ka jingtrai jong ki gadai be nyau ski ar pasau kun ta babon sen le ki thia tang lai sau kun ta ki trai habakot onda baladap itai kerta ki ong bet ngim dan kam shu ya ka service ka jong fi lem no patang ta ngano fi ngitrai binot ngim yo ot pat kum ta ta kadau boleh ngisania bangong ladang ngayo ya ke spa ngayo ya ke jingsuk baro hari ngala banong ya ke spa kam de ke jubab jong jingsuk lem da pisu tu u ba pi long ha utrai bat utrai ulong ayu ha ka jingem jong pi namar ke jingsuk ka basisha kam de ha ka bam ka di namar ki brio ci sen balabam ya di ya pen kulmar kade nam dai ha kano no ka jing khawai la sen la da bia bam ya di ngano vi ka jayu ka ta jing khawai la ya tut so ka jing ya kan roi ngi hang ne ngi don ne ki jing syakri bedon ya shat pelaju man ya shobat ba ya shat balakum yu hakajat harang ala yo I ya kata haka por banganang kena haka ta jing tho namar ba ki shat kum yu apa juti wow kami ki jing kulmar ka ba he namar bale kile bam kile di ka jing kulmar kami hare ba bidon syaka hima ka jong blai wala na ki yo ki bre pinong yu biak sone ko wero nama kata ka dai bo trai wi kai amen Hadai haka pertai kau ngadanon bayu ti itu tepen kelon nak sendan ni. Bat kaktin ke jong terai ke keren hang ne bau ne ubre wang. Kat ni tengah la sok ngala don ngala penhe ya kan ke jing don. Kababan penhe ya ke jing don ke jong pi. Haka ni ke pertai handai klem ublei kalong ke bamapat kata. Yok pi kelat no ya ublei. Babon siang pastor dwai lem bangan yok kam ngi dwai bagi yok kam hadin bala yok kam ngimju yo isu ya kiro haka jing syakri namar ki ong ngilabon kam ngilayo ngilabon kam dia kata sidon ong pastor pen kentang ne kali ngong sutu mo lada pen kentang trai don kam ne kali pi haban ai ong ayu pen kentang kebamot fi set apart fi pen kerpang ya kanum tau blai but wanum tho haka kali tamo ma God gift haba blai ai to ai bo blai pen don kam ada leg jeseng seorang pat ni ke surak ke sniff ini ke kali nga oh di pi talk pat God gift ya nga si pek itu ki bathok am ngapai chua ke jinglong ngai itnat la ke itnat ngai ro ki don pat ki thok ngalai kenduk bud sen ngai pi la ji ki thok dekat bible na dian nah kti pat skrat pim sung pelara namar balai kim sutho ya ke balapan kentang Hapapan kentang ngidang kam ngi sutuk ngide ke barok ka bangi ngidon ka de jing ai ka jong blai amen nama ka jing ai ka babha bat ka bajana ka tin ka jong trai ka ong na ka Steve Jacob hakal nong ka banang kong de khot ka bakhat nyo ka ong ka jing ai babha barok bat ka jing ai bajana barok ka long na jrong ka bawan hiar na ukpa ki jing shai wat don ka jing kala shu lemne ka sirngyo ka bashat da ka jing kala pi ka jing ai babha barok kawan nei nukpa ngiri ban sutu ro blai kurku yang ngi ke jing kurku bawan no blame de ke jing trai jonga ngimla banong bagane ke kti jonga ka trai kan mau run away haka testament baremo bekerteng Nebuchadnezzar ulapoi ke jing sarang bodong ngalas na mga ya ke Babylon ublai pelong sundani ubam plang pindah pulih kitab Daniel pelong sundani uwe ubam plang namar wong ngalale ngi bunsin ngi perkat larang ngayo kini kie ngansuk ngakwa banong fi kamdon ka jing suk hagani ka pertai lada slap pinong ka kti lada shit pinong ni suban yap ka jing shit lada kale piang ngo mlong kriat rumlong ngimlong ra ta ngimhon gano no gayom namar ka ai ke hagani ka pertai kalong ka bathala sudah pina pulin naka Ecclesiastes Solomon wong ke barok kalong gay ka ba thala sudah. Hari kapor dang samlang ngiklat ya kata ting ne kapor badang biang am bangisusu bakilong thala ngiklat kata ngisngo bakini ke bangidon kadi ke biang Dia kata trai ukwa ban tenjo yang iban suto yang ia kata am ubo ika wei na sipo. Banong ubre ubrom ne am na spa abo nga ayo. Bun gibre kim ko ahiro. Kidon le ki umut wei na sipo mut sipo tengkara. Man kata yo ki ora sipo tengka. Kito ang to wei na sipo kita sipo tengka ban ki banget. Kyo nga kata bakla kamong si po tingka kong kaway na si po. Namar balik ngi ki prewem ngi kap nap bah. Ngim kap nap ra. Bangim kap nap day tang yang ni gado. Kidon do ki brew ki kap nap yang ni gado. Ngakan mau don we unong yalap uhikai ngala isyong badu artayong sa lang badu. Ngayok nga ni gajing hikai. Kabakraw bodu ong bam tang banem.
wat nak tak abam. Bangga kan mau kita ni kiyeng bangai mengialet bat Kita pun krek ba am ha mau sim tang kindiar kita nong krek spaisa. Wang ngabam tang panem. Ngam tak abam. Bat pitep udan arte yo upong ka juk ajai. Pada semas app. Ngaku aban semas juti. Ngaku aban tep. Tapi bangga salah ngakli ukum semua. Usum syaman kasni hari umbus lijana. Bat udan kata ka shirt yang mengayo odi. Basu tang kolor teh. Ngamtip bentar don. Kita ki shirt kita kan mau syashid don tu basu tang ni kolor. Nang ni bat nang ni. Ngerti. Nang ta tang kita ki jan banapok ke jong jusin belai. On lamar ngaku aba ki dei ki brio. Ki yo ya ki jan jonga on yo ya utrai jonga. Amen. Pitip ngamong ba pin kum ta han ngi haban su thu yo ngi pelat nam ta ni ka do ta. Ngi pelat na ka benta ka ni ka do bar ka jing don ka jingam ngi perkat ngin yo jing sup. Ngin yo jing sudi kata dalai su doktor wang le kum ta ngin le ngi sngo bangin jam lara ngim jam doktor wang I'm sorry ngam la li pila ban le itu doktor. Pila ban le pim la le ruam. Lamar balai kam don ke ru ngana kidong ba kani ka biang dala do am pina pe tiga dur jong ki briam. Kono ka do. Namar kam don ke balong perfect ha kani ka perthai ba penmi na kani ka perthai. Hari ublay abo tau yang apa pi utau janai, but ukam tau yang ina kam tak do. Utau yang ina tak mensem. Dia kata upol uang hak stis kinong rum uang ba. Caru balai ya jo mensem on kot ya ki kon ki jong ublay. Kiba mut kiba besar ya kata mensem ke jongki. Kiba penkran ya ka mensem ke jongki. Kiba mshania hak kata ka spa ka bakan jado. Hari kiba shania ya ka spa ka bakan jaman sem. Ngila ban ruspa haga do yang ngide beduk tam ne haga mensem. Ngem tep ya ka jingem jingi rak klif hin le ayu. Tep ya ka ban sneng kon. Tep banai ai. Ka ba semua beda ka pisah on tiet lut. Pimla ban tiet. Pila ban tiet ya lum jing tep apa yeng man ne. Pinong ngakwa to lum tep pinai da ka pisah tara gitu ai la kai. Ai da ka pisah. Pila ban tei ka mot ka ba. Handai pimla ba pinyo pat ya ka beneng lomba kata ka mot ka ba. Kadau balik. Nama utara yang ni ukran doang. Ini upri usau ngalah biang lut ngalah. Ngalah dap lut kini ke. Kejayu hang ni kong. Henry ubelai ula ong ha u. Ame ubabit. Mana bang? Kadang kadang ketien beri wang no ubelai ong. Ame we. Dia kata ke Bible kong ubabit uang bom dan belai. Kiba bon ba. Kiba ki perkat bom dan belai. Ki debate dia ke ai ke bau belai wang. Dia kata wang mana ba tau yo belai. Ki keli kita ke jing keli. Ya ke ba belai ma tau yang akum ne. Ngi haban su pdiang ni ke jing tau. Pakai ke bau belai lo tau. Bat ang ne wang ame u bebit nomor bon ba ki breu ki bit ya ke pertai. Bat ki be ya ke pertai. Ki breu ki long kum ta. Ha kini ke singi. Ki su bit bat su ya bit ya ki ai jong ke pertai. Namar, day nama kata, ka pertai ka internet on dalamet. Denam, dalamet kita kilat jelik ka internet nam. Mensengi vi pindalit ngidonai ruiam. Kadenam day na. Pindah page menmet. Wah, ka internet. Bat kan mau ka top ha ka ni ka kemat. Dia kata kidon ki start apa day jing day ki penmet ka like sudah barok bagi beri ki dawan su taba bet. Hisap mi tu syuk rong ka ada ka siam dah posisi ngacur ka tu kalat mana ka. Pen pej bahai kata. Ka pertai kai syai ba. Han rekan mau ha pertai ka don ru nganong ye pi ka load shedding. Nama ka pertai ka mlaban ai ka jingsuk ka basisha. Teng nganong ye pi. Habo breu kular pendep ngim dom yong teng ngidwai. Ablai mila kular rano men pendep wanombo. Maพี่มันต้องตรายแล้วเนาะมันเป็นเด็บอุตรายอุเต็บอย่างมันเป็นเด็บยอพี่ปัดละมันเป็นยังนะกับไบเบิลทางนี้ก็องอาเมอุบบิดหากินกับมิดอันปันเนาะอย่างกับมันซิมจงเมนะเมกิจงโนกินลองกิตากิเอปะเมละแคร์ลุปะชุมดมันตานะเมอุตรายอุองก็อย่างกับมันซิมจงพี่ตัววันเนาะเงาวันละหากินกับปอดแบบพิสุทุอย่าละเดพี่บะเป็ดบัดบดนฮันเนอุตรายอุองHakan ni kami lada simno ia kaman sim jome. Metikna shana mendon. Pitikna lada utrai hakan ni kami wong wano. Pila kumno. Pila tikna bandon baru utrai. Nekade kami nekade ke step nekade ke ski ke bakado jong pi.
pi tikna nang ni phin le chono namar ka wai ka ski de yang ka do pi haban e bet la ka de tan ru skin en ru bnain en ru snam na en ru pos snam na sis par pos snam han tikna ba pi haban e shano pat ka man sem shano ka man sem but hang ne ka ong bu trai wang la dang shim no namar mono barang ka bor ya ka ban shim no de tong trai a me wa bit ha ka ne ka mit on pan no ya ka man sem on ayo namar ka man sem baro ka de jong no jong try na Ezekiel kat pra fina puli tangan puli hang ka por Ezekiel kat pra ko pasal hakmi kamen sem baro kalong ke jonga ong try kamen sem baro ade jono jong try ka bamot ngisuan song wai hang ka met kamen sem jungi kam dei jangan ka met ka dei jong no jong try shuman mata nga ai ka mobile mo nga ai mobile hai ba Sony nga ai mo ba Sony la nong kan di mobile jonga la ba katuk kan ski ngam tre pan na i penon kam halai imla man kam ma dei jong e tangkap tu kat ni ngan lipan pian ni ai no tu mobile jong a ilai man ngam tre ban ai inam la ngai ai nuksa mai li nai kala han roi ngai ai nuksa fi hang ni ka por ba kalong kum jo ta yingi kan ni ka man sim am ka ni ka jong try de u ai wai hang ni ka met kan ni ka met kam la ban bat yang ni ka man sim pi hab ban su to la daong ka man sim bara ade jong no Jong try day nama tangan pai biang sokos pe Lukas nama hang ni udah wan ra yang ni ke jingkran ber udah ong try hang ni wong. Ame bobit ha ke ni met on panno on you on panno ka meladap ai ngan sim no. Ngapanno ka jong ai umpan jeng ki we. Wong ai no ka ni ka men sim. Mong no. Ya ka men sim jong me na me. Ka jong no te kin long kita ki ba mela kre lupa. Jong no kini ki barok kin dei la pipet ka thma Ukraine ngau ki building ki ba he. Wow. Highway bomb suja lut. Ngi sini dang sumar tak building. Way bomb dah lah. Dapat yang song bicile noe ngonga ban kemen di tong nong India. Namar usai tiet ki narot ki barem. Ki tiarem. Ongin sasle nang TV nasi. Nama pindakan mau porba World Trade Center mana buat tiet baro. Tiet India kita gitu baro kinar. Namar India bed ban recycle. Dia kata mangi, what ada tu shampoo ru ngi dapu ngin sade. Shampoo dah lalut dah. Saya lihat mana fitem ot na pedeng. Say lut. Kan ngot. Ada. Jadi sekarang pakat itu manga. Kemau ti Colgate tentang nyan aduh demi tiba kado. Nenam. Senyon. Aduh demi. Don tapi saat ini kau Babon balong kuta, dia di lotion ruat. Ni along kuta namar gidei nong India, kan mah. Kata ka pini bangidei nong India. Kedai nama tas tengkar keroi dah. Belai I min met. Dia, but ngidei ki nong India. Ngi sutu bahaya kata dah. Hari ngayo ikan ni kowe, ba ngiatip begini kimar kim jurem. Ngila ban de yang ada music ini. Ngi de no kata. Namar balai, kita kowe kata. Ngi kwa pisah itu nak kumno. De kata kita tiet jing tiet dan pim so bang hangi batok fix rate. So bang hidong sispa. Mior arpo. Dia haka bakut pin tiet kan dai po, han rekam dai adat te kamun ni dah. Denam dai. Dai adat dor di tang ki kon jeng gitu. Ki balasung ruspa, ki lek be pibi di tiet. Han ki kime pin dapat adat dor ti jur. Arpo ai kat san kong ngan sim. Ngilong kata ka jinglong. Namar balik ngi perkat lah ngi pelang kindiat kalalang ai dah. Kadai sisya kata ngim dei ben pelut pon. Namar kai ke baro ba ai do ai blai. Hal teng pat ngila sani ano ha kata teh. Ngi sani ano ha bakadon geni kala biang. Try wang ni lada panoi ka men sim. Namar ngi su song wai ha geni kamat. Ngi su yu. Song wai ko ke si tengin ino ya geni kamat. La pi pen internet kan no pi drodor kan no kan kamen pi thok kerteng jong no pinsa pinsa don way le la thok kata dur kata kerteng jong samla hang ni la thok ba habakut kata samla yo lok bi way kayo no the way samla kaya shong sendan mo ba pli mentah lah yuk lok kalau mereka kayo kayak timan kesini nama kan ni. Saya kata wajib lek songset. Yuk si tim serta jengem.
Dadai ke t-shirt pilak ban bujeli. Lam no syuk akti. Syuk ot no. But ngi hab ban sutu ngi syong ayo. Syong wai hakai. Hakai ni kaman. Lalu try pan no kaman sim jong pi. Pi tikna chano pindan. Pi ang ngadan, ngatit kali. Ngalayu. Sepakat try pan no. Pila ayo. Ya kaman sim jong pi. Kamet jong pi tikamla melinya hi. Nenam. Nam kani kamet kaman sim kalau ayo. Kadi kai. Kamet put. Kadang kaman sim. Apa kaman sim ni kam lon? Try wang apa no? Jong no ngane ngendai. Wang ke jong no te kini kin long kita ki ba mela krek lupa. Jong no ngendai kita mela pan krek lupa. Kumta ulalong uta ubakan show lupa yala dia. What can show ya ke spa hai baga sarang kabam. Hey bo nong tu upan pay. Ngis ngau bangi la kan show yala ding hoi ngong kam dei ke basniu kani ka wanak tin parang li ka bang kam dei ke basniu ban kan show yo ngis sanya no hai tu jing kan show kan mau arajar kan reung gila sanya hai tu spa marsin mudi pen kala ta damit kulmar kata kasi denam dan pisala jong wong sip 2000 ha ngalengo ba jela jeng ki ombon ngi te pastor kami school ngi babet ngakama don tai kong yo ngata babet ngafito ni kakot ngito pastor kaya gini arjar aku dah bikam di school dang shumi si penai pila ada tip ya kacu kecing minat ada minat boleh bible pila tip bah denam dai nang itu fi kam di school nang kan tik tik namar balik ke spa ta ngi burom ke spa cok ni ke pertai ngi pelut ya kata ke bor ke sor jongi bangin yo ya kata hari banta ka ketin ngam nang pulih kadau bebas zo bai ngam nang pulih pastor la songkop Pimla man pelut. Ya kapor, kidon pan ka aingo. Kidon te wele. Ilong keme, ye kun ksiyang. Hikai nga. Kun ksiyang boleh ngani kai ngap. Ya ka keme par nga pat school, ya par nga la pat school. Hikai nga say ka by school. Hikai nga ngan pe ka ta school hikai kumno ya pa. Tada plala ban hikai ka ta school de baba. Bi bun sin ngi minot te ka bakan jaman sim. Kum minot di kan jado. Kan jaman sim ngano bi san bajir dang ya khie ta ban le. Kita paskul lagi kon. Dah slap jur paskul betul. Kini kita yo le dalam slap jur. Ni paskul pe ni paskul dan test feature. Paskul. Ski belai slap. Tiada kon. Slap. Kam dai kata? Ha? Kedai yam. Hari swag sam pim dan kam nai kai pim dan kam mendoi hau try jisu pun pas. Jisu ada berang kelet. Let's go. Nomor balai kita ngi badai baru balai bonsin ngi sim sting. Ngi sim kia ya kata. Ya ka bakenja do. Wow. Ngimpet slap, ngimpet leer. Menutuk sili ba slap mo. Ngata compare bi kun ngam jupa. Da slap ang tiana kon. La beang. Don tes ngabeang. Nama ikurim jungai di no hikai. Tiong. Belim paskul. Ngabali kwa pelong doktor na. Dikena pelong doktor kejuk mentah. Isi serap no ngalabia, dapang jinjar kai, tiada air ko. Beri kono start lah, si abe dah kenga itu fi, dah kandel, ini keliling sekolah am papa. Nama relatif dah slap papa lok tiak labiang. Hari sibla itu pi keken. Nama suatu ikan ikawe. Ladang nginang benbuk sayu try sekaman. Keke barok kejingker ku kawan. Amen. Ke Bible kong wan shoy ke hima jong blay bari ke hok ke jong ke baro on sa ailang tam. Hari mentang ngi penwa de ki khoni ke jing start. Ngi aya ki ke jing start ba bata me. Ngateng teng ngong ka ba ma ka ni ke perthai ke banang wan ba kanang jot shushu. Namar ki yo ya ke jing start ka basnio. Ban ba ki yo ke jing start ke jong blay. Ha ke yeng mani dan ba hikai ban ri karpang ri khot ban banom naim pai kata. Hari ki school ki hikai ya kita bas ngom mama. Hakini ki por. Dei nama kata ladang ngim suto ban wat shayu blai. Ki khon jongi ki dan haka kti ka bamlong. Ada ki yot tang ji kai partai. Ki la ba dei ki ba start ha. Ki ba one first division bet. Hande om tikna ba kin dei first division ha baneng. Nama pinde yo ki briu ki ba success ha ka partai. Pin yo ki dan ka failure ha ka family, ki dan ka failure ha ka jingim jongi ka ba shimen. Ladam dei kumta kini ki famous balikin penyap ya lade. Nama ka dan gitu ka cakap ke bateli bakim tip bakum nokin job ya kata. Padahang ni try wong. Lada on span no. Nama dei mangaba ai ngan sim no jong no gini gindai. Dei nama kata wong. What can show?
ke spa ya la dia ngani ka pertai ka bamot wat shania ya ka ik chong ngani ka pertai long batem yu breu ba shania be para breu ani shania ya ngani ka pertai nama kani ka pertai ka yai kelabat kadang yai kela hari ka bible kong hanre ubamlong uriu bahasa ublai fitim yogi kin show tam ta ila dia harabat ublai ngem riu bah ngim yu ngim riu bah naka bantai ila dia ngim sengo mania pelut kat no hari apa pai pat naka banta ka jong ublai ngi dabu cingkeli kadon le ka we ka jesa ngi ta ya tho yo ta phi pastor man swa ta phi jongi nong lum jing angu ha bek sa ang play hana marsen lum jing angu fin yo smoke music piu kimpa gitu bisa nar tang ngar ke ya i ang namar phi klami kai da namar ka ba fin kan ma man swa le don sputeng ka ya ki khon ong kitit skrak show we tit kwai artengka tu setengah sa shem ayo jing angu babon balik kata da ai pisa na yeng lek kutia sha kita don bom ai kutias pastor boleh ban ai jing ai ngom tre ai ra semua do boleh wang aku kerku ai kutias wa angel perkat ma bi da ka jo ka jing thau lo do boleh thau yang ngi kan long kom no hari babon nangi shau boleh de da perkat ba ngam ong tang ki jing ai kam ta mi ka jing yam lo jong de ngi duai hatra jisu kerku yang au jisu song sa boleh ngan kerku yang mut keliu tu la pet nak cik duai kalau scroll ni should duai ngan ovi tuk tak ni lalong touch screen lot barok mentale should tuk tak me ladap amen syaban mi ni kam duai dum long sile mino babor gimana kota marsin yo jam ban duai sile ngaisen ke kli ule tu bab duai ko kota urkewa wala melian wah ban mam direct sono ngam tip ani berkir ya dolong ya pielong kuta ne bopet lo mo nging chile ngielong kuta da apa itu jadi meni le buri itu skrat nasyat sung hablai ada skrat kambarat pat sung bo blame yo ibi tu na dian baru wang yo blai udah na barok jaka pe yo ngi syukur ya la dia na yo ngi thok ya la dia na ngi akbadu blai ngim dan kiking sing ni phang ngi perkat be tanam ta ya la dia kat no fin perkat la dia kan sepoi kapor pa finong kat ni ngan adon ngan le ayo namar kaman toy syo idan ni we ru teman abang ai kendo ye idan ka kesiar ka ba oh kabala he ba talokat yong de pastor ngam long deng syo bali wa kat kini ke jigit tenat mo yung tak sudeng ngapang rendang toh mulai nganum duai babin rendang ngan duai bo film penengkam ya kan ya kidan makom ta ki kwa ta ni haka bakut dala yo mlong tadai namar kata sutu ke ai ke banne bat pi shurta ka banne bat pi de ka men sim jong pi batu besar ya kata ka men sim jong pi ai bam ya kata ka men sim jong pi man ka sengi ai bakal dia mensi dia kata David usut ho kata dia kata hak sam spa lai wang ko mensim jong we kran dia mensim wang komno ko mensim jong fi kran mensim lo jong tek dia ni ka mensim jong ka duki ka mensim dei duki de jinglong jong pi ka duki ka mensim ni ka baba de wan no play da hare mangi ge ka bangi ai ba mi kata ka mensim ka pen kala de kata fi yo am ngi haban ai bam ka badai na ka tin ka jong play ngi ngim tre banaiมันเสียมตัวปลีตของเราในนี้มันเสียมอย่างนั้นเลยหลังกี่บาร์ขนมเล็ดลาเด็กสปากับพ่อกี่คนกี่ทีอีลองอุลองลาเด็กน้ำกับบุรอมกี่บาร์ขนมเล็ดบัดพี่กับบันเล็ดบัดพี่เดี๋ยวต้องมันเสียมอาเมนน้ำมันพี่เดี๋ยวมันเสียมอาเมนบัดฮัตโตกับมันเสียมจังพี่กันดอนหังโนฟิติกนาเนี่ยเงินเล็ดหักกันกับปอร์บางเงินยึดเยละเดียเงินยึดเยกับมันเสียมจงละจงฉันกันดันกันนี่ก็มันเสียมจงอียองอีลองชิชากุมนี่มันประคัดมาย่อไอ้กระจิงเพียย่อไอ้กระตอะไรกันนี่ก็ประคัดอีกับบักขันจัดดอกประคัดอีกับบักขันจัดมันเสียมเฮ้ยกับมันเสียมจงฟีกันดันเฮ้ยกับมันเสียมกับจงฟีกันดันฮัตโตฟีติกนากันนี่กับมันเสียมกับจงฟีกันดันแนมบัดดูเบลฮัลโหลทราย
upano yang ni kamen sem nak ni kamet ke jong pi hatu latikna ne em pilatikna ne em hakani kapor ka bamanta hakani ka sngi hatu kamen sem ke jong fi latikna ne em bagadon berublai wanam long komuni ubrio ubakan shawi ka spa ka jong hakani ka pertai han reilong fi ubrio ubakan shawi ka spa ka jong fi haki beneng kaktian ka jong blai ka perkan mawangi ya kata barganget ai bau try unlong siem haka jim ka jong fi bau Jesus Christ unlong taw nong penem haka jim ka jong fi latikna ne em hakani ka sngi na fi yap no na kani ka pertai pindon berublai la fin patikna kaneri ka khtian ha ka jim ka jong fi ha ka ni ka sngi pediang no Jesus Christ ha po ka jim ka jong fi ba un long mu u taw nong penem ha ka jim ka jong fi la da fi yap ru na ka ni ka parthai la da fi let no na ka men sim ka jong fi ka don ba oblay yo fi kwa ka ni ka sngi man pediang Jesus Christ po ka jim ka jong fi fi la ban bu ka ni jing doi na den jong a try Jesus ngawan khmat ka jong me ban ai ngu ye me ban malai yap na mata jong a halo ka ding phna melap syak shitom namata jonga melasya penmong melasya sempat melasya penwet ko try namata ka jibam hok ka jonga namata ka jing kang ki jonga ko try mamalaj penmi la ka jonga snam man sat khoj ya kita ki pop ki jonga try hakani ka sngi ngapediang me ko munong penem banodo ka ni ka sngi melong jonga ban ngan long ujong me ngapan ban ngan dem gini baro hakatang Jesus Christ ubelon nong penem jingi amen ngenget aba fi duai kani ka jing duai kani ka sngi usiem ka jing sok ubelong Jesus Christ ubelong taw nong penem ulawan hapo ka GM ka jong fi ban nado ka ni ka sngi phinom long sho jong ni ka perthai na film long sho jong saitan nei nado ka ni ka sngi phla long sha taki khun ki jong blai ngile lang man duai nam ta jong fi we pi we ha ka ni ka sngi pa jing ba ban lom hoi ka teng ka jong me wan khma ka jong me important Jesus Christ no penem jingi trangi ai ngo ya ni ka tien ka jong me ka ba pen kando ya ka GM ka jong ka try Jesus ha ka ni ka sngi ka ba ta ko try Jesus ya ngi ko try Jesus ba shisha ko try Jesus try me ong na ka ni ka tien ka jong me ka try Jesus la shim no ya ka men sim ka jongi ha ka ni ka miet jong no kini kin day try ngi tep ko try Jesus bangim don bat me ko try la ding yap no na ka ni ka perthai ko try ngi tep ko try ngi don ha ka du jok ko try rangi sungo sha ko try Jesus ba mela lom me ko try ta ka lenti ko try jong ka jing shisha ba ka jing im de try ha bangi tep ko try Jesus bangin kin show ka ta ka spark ka jongi ko try ha beneng ko try Jesus ngi tep ko try ngi don bat me ko try Jesus mar try mala hi kai ngi ko try Jesus ngi ktien ka jong me ko try Jesus bangin kin show ko try ta ka spark jongi ko try ka ni ka perthai ko try hey bi nyang ki sarang ko try ki bam ko try hey bi nong tu ki try ki petu ba ki pen pe ba ki tu ko try Jesus try mo ong ko try bangin kin show ko try ta ka spark ka jongi ko try Jesus ha beneng ko try hey bi nyang ki sarang ko try ki nom laban bam ko try hey bi nong tu ko try ki nom laban pen pe ba kin tu ko try Jesus try ka ta ka spark ko try dei ma mi ko try Jesus ba ngi sungu shisha ko try ka ni ka miet ko try ngi sungu sha ka ni ka sngi ko try ka ni ka ktien ko try ka dei nam ta ka jim ka jongi ko try bangin pentik kana ko try ha ka ni ka sngi ko try Jesus bangin long ta ki nong shong snong pura ko try jong ka beneng ko try Jesus mangi tep ko try da me shim no ko try ka men sim ka jongi ka ni ka sngi ko try ngi tep ko try ngin dan khat lem bat me ko try ngi sungu sha ko try Jesus namanta jong me ko try Jesus mala long shisha ma me ko try ta ka lenti ko try Jesus hey bangin mi i sho ko try ka ta ka du jok ko try rengin i ko try ya ka ta ka hima ka jong me ko try ka ba me mala pen khre ko try na ka banda ka jim ka jongi I we pi we ko try Jesus kum joro ko try ka ni ka sngi ko try Jesus ngi duai ko try ta ni khun ki jong me ko try bun si na bon na ki ko try ki ya ni ba ka jing pang ki ya nang ba ka jing stom ko try Jesus try ki la wat ko try Jesus ka jing pen khia ko try na kim shim la yo ko try I bikin pai shim me ko try kum ba tien ka jong me ko try ka pen kan ma ngi ko try Jesus nga khmet hi khmat shikilum nang no ka wan ka jing rap ka jonga ka wan no try bla thau ki beneng ba ka khndo try I bikin khmi shim me ko try Jesus bakin tip ko try Jesus ba me me ko try unong pen khia ko try ba di ma me ko try Jesus try ubla pen luwet ila ka jong ka met ko try ubla sha pen mong ko try Jesus ubla sha pen jiem ko try ba men ai ko try ka ta jing pen khia ko try ha ka ta ka jim ka jong ko try Jesus ba try nga nget ko try Jesus ba ki wan khmat ka jong me ka jing nget ko try Jesus me ha ta ba nget bor khot ka long ka bala nga nget ko try Jesus ka ni ka sngi ko try ai ko try Jesus bikin pai shme ba men pai ka tien ka jong me ko try Jesus ba leng ba ka Jesus nam ka jong me ko try kin di yo mat ko try ka jing pen khia kin di I ka buram ka jong me ko try Jesus ha ta ka met ka jong ki ko try Jesus ka buram ba ka jing ngo baro ka litang shme ha ka teng Jesus Christ no panim jingi amen nginget sha ka tien ka long sha ka jing ka khu ha ka jim ka jong fi yo da paring jong fi ha ka ni ka sngi fi kwa ka jing solok
phi kwa ki jing duai fila bon phone ni to ki number ba fi to ki screen ki jong fi le ne fila bon ran kan do ngi shkan ka office jong ka Potternet ka ba na pa apa Nongthymmai Nongkhryiem te tar do bi sham yang pat oi ka sngi ublega jing suk ublega jing kmen ulor ka lambat ngi baro amen